Presiden Jong Keseng Voice of the People Party ba Arden Mila Basaymoy ulaong baka jing penjari udisiya ka section 144 CRPC na kabanta ka Southrik kataha ka sngin wot kalong ka bumla ban pediang ulapan pawro badang kaliang ka party kiladab ban aida ka jingtho saudisi ban shimkhia ban weng no mardor ya ka hukum ka ba ulapan mi ban ailat ya kipet ba ban poy sa kacakan wot kumba ka party kala pan pau haka jingtho ka ba nila ai show deputy commissioner ya ka jing penjari ka jomu ya ka section 144 CRPC bangi kum ka party nimla ban pediang ya ka jingle da ka leng jong deputy commissioner manong ban nomsha ya ka no ka jinglom pat ba ka jing ya pat ba ha ka southrik ka blong ka sni nyobot nak ka election MP sha ka lok sabha ngakwaru ban pau ka ni kapor kaban nakaliang ka jong ka party ni community bahadian ka jing tho ka mangil ai ban nakaliang u deputy commissioner on shimkhia bat ban wengno ya kani ka hukum ka bola pinmi bat ban ailat yaki pat ba nong song snong bakin let sha kani ka jaga nyobot badru bahadian jong ka result kibayo ya ka jingjob kinyo ban lekmen ban shat kemen badru ban pau ya kata ka jing sngo kemen ka jongki tendrei kalau ka basmosi ban i ba nagaleng jong deputy commissioner lo pau bo nomla ban weng ya kata ka hukum da ka ba ai daw ya ka jing khapnya ka jing dhengkali bat kum juru bayo kami kano ka kundrum ka kanram kalong gay kay ka basngo thamula ba kelak tang haka sautrik bagi kita ki bor penya ki smukhya ya ka jing dheng kali ki pat ba haka ne ka ri ga jing ba khamtam haka nong ba shlong ki mat ya ka jing dheng kali ka ba man la ga sni namar ka jing bamla ka jong ki bor penya bakin penya betin penya renti ya ka kam ka baki dei ban penya haka ni kaliang ba haka ni benta ban ongru ba kan mi kanu ka kundum kanam kalong tang ka jing persang bandar rabjot ya ka jing thmu ka bari ka jong ki ka badai tamaki ki betip ka iga daw ba pnoi ki bakin impose lani bakin penmi ya ka hukum te ka seng kala dep an ai ka jing tho ko mangalong bat ngiyeng ha ka ta norim banginum la ban pediang bat ngin mi bet kum ki pai ba nong kushan jong ka Voice of the People Party ban lech ka jaka nyobot but kumbangi community bangin yo ya ka jingjok hakani ka election MP da ka jingkashan shirham jong pai ba ngin ye lekmen ngin ye shatmen ru da ka akor ka burom ka jinong tipri to play bat nginum sha ya no ban khang la ni te dei namar ka ta daw lingba kani ka khubor na kwa ban kentu ye ki pai ba bangem dei ban pen snap ya ki ba kum ki hukum ki ba persang tam ban khang la ya ka jingli ekmen ka jingi kum kita ki pai ba ke belada ban ai ka jingkrsha hage bede ba kanik election MP ka belada dan nagaliang ka jingi kum kinong elam yin mi ba ngi kentu ki pai ba kemde ban pensngap ya ki ba kum gini ki kendon ki badon tang ka jingthmu ban khangla yangi bangin le kemen lani ye kinogino ki bakwa ban lekmen hakani ka sni jong ka jingjaw bat ni smo ban pendrem jurru ye ki bakum kini ki hukum ki baga sarkar ka penmi ki ba persang ban yu roi ya ka hok ka jing pai ba hakari sinchar pai ba ka jela meghalaya kamde ka ta ka jela ka ba ngila bani penisrim bat ki wei pat ki jela ki bagadon ki jingi snam kidon ki jingi ki klumar wat hakipor election kampat ju khamja kodru ban ong bangile yo sngo bagandon ka jing klumar ka jing mi jing klumar hadin ka jing penbana ya ki result haki election ki bobon kalabandon ka daw helendet ka batang kini ki badon ka bor ki sngo tho bali ki ai ka bakum ka ni ka hukum ban khangla yo pai ba bon mi
ban sngap ya ka result bat ban yo ban lek men ru hadien balapan bana ya ka result te khnang ba ki pai ba ha ka ri ka ba I ka jingi ken shai ken sngu thu ni kwa ban pan bana ban nagaleng ka jingi kom ka party nin ya shakmat nin mi ban ni ban sngap baru anum dan menum no bala ban khangla ya kata ka jing mi pai ba ka jingi namar ka jimi ka jingi kalong ni kwa ban tip hadien bangila penan ka me ka hok ka jing ban tep di bot ka jingi mano ba job bat ban yo ru ban le kemen ha kata ka jing job ka bangi community kom ka party te kini kilong ki jing penshai hadien ka jing kwa jingi bobon balang ban tip ngin le kumno ha ga bedei bat ka sautrik ka sni ban pen bana ya ka election MP Shakalok Sabha Kublishibon